Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. U Bah Sosthenes Sohtun, uba long u kyrtong jong ka National People's Party, u la ong ba ka Jirang constituency kaba la shah ïeh meinah la bun bun snem mynta ka la kiew ha ka jingïoh ïa ki kam pynroi hadien ba ki paidbah da ka jingstad ki la pynjop ïa u ha ka election ha u snem 2018. U Bah Sosthenes Sohtun, uba la ai jingkren ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Byrnihat, Ri Bhoi District, ha ka 21 tarik Rymphang 2023, u la ong ba ka Jirang constituency ka dang donkam shibun ki kam pynroi kiba dang sahteng, ïa kiba ym pat lah satia ban pynurlong tang hapoh 5 snem ka jinglong nongmihkhmat ka jong u. Ha kane ka jingïalang la ïashim bynta lang da u MDC jong ka Jirang constituency, u Bah Victor Rani, u President ka NPP Ri Bhoi District, u Bah Clement Mawlong, bad kynthup ruh u Bah Thomas Malai, u Bah Nikhil R Marak, bad kiwei kiwei. अभी हम लोग का पार्टी साथ में 60% Congress workers, Congress leaders, Congress supporters, Western Ri Bhoi से अभी हम लोग का NPP party के साथ में काम कर रहा है अभी। ये इलेक्शन के लिए। Te nga kyrpad ïa phi kum ka dak ba ngi pdiang ïa baroh kiba la wan ban join sha ka party. Ngi ai ïa ka jingthap kti kaba jam sa shisien pat.